job bun ki jungi khun nre yo covid dai me khun da katika ay katika covid dai kanong yi khun persha kane kaklam tang hadin ki khendiat sngi ka bana kaliang usiem ka right nongtung ulakum kran bakla lengba kilat pathai khubor habai dei ba kibenta ka rukam penbet pot penbet sam jong kisnong kibasha kibenta khapot ba kajalla asam dagaba na kaliang ute usiem nongtung ulakren ni kite ki kentin kaba ulaong baya kasnong khana para kamat hapno sakajalla asam henrei ka blok tu ka deban haplot sapo upot usam jong kajalla meghalaya kaba kate jingkran jong te usiem ka right nongtung kalapan mong lane ka balapan bitari ki babon ki paiba nong song snong ka thain khana para bar kumju ye ki paiba jong ka jallahi borok away halor kate na kaliang usiem jong ka right nongtung ulami sakhmat ban panma bi ki nongilam hima ki nongilam snong bat khamtam ya baro ki paiba jong ka jalla halor kate jingkran bakla ka jong u nga ba mi wek sadap siem jong ka right nongtung nga panmap na phi usiem ka hima kiri usiem ka hima milir bat napi ji pai ba nong song sunong jong ka khana para halor ke jingkren bakala jonga haka kentin ya ay sim ka bangaong sim ya ka blok tu same khale ya ay ka khana para chartam kane ka dei tang ka jing kren bakala jonga nga karpat ya phi ba phim dei man sio e phi dei ban map ya nga bat ba ya ka jing pun be yo put usam hi ngin chania be ha ka bor jong ko sarkar bat ha ki minister tengam dong jing wa ngai to sni bha ban map kubli sibul mi wel shadat si imrai tu